halor ka jengkren jong presiden barang ba jong ka Voice of the People Party VPP ata iba arden melab saimoj halor ka jeng ajak pa kaba ilakren ha kawai ka jeng ilang election jong ka party kabalalong ha lengka ha ka arpo torek benai bengkong aldarpsan kaba ilong haba ukpa kami gidei kasi ladai kon ki ajak pa ni ajak miru gidei kasi kawai kerwo kabal penpau leng bagi resan sosial media halor ka ni ka jong iba arden melab saimoj kabakan ni kerwok kalau penpau kalau ong kalong beriman beri ukasi kamdai karai ki arngot manu ban menjor ya kekam ki kakiman jong ki arngot jen lada deh kamram arngot ban rai ngati kena kasih berkasang kan terlep yangi haba arngot ki menjor tila deh ukur ni ukar bangla ni upareng ru kasyong ki arngot nrai kan ma bakari kasi la sya thombo da kasih kasang namar kamon ki arngot balai u arden kat unoilam usmu tho ya kata hatu dei kejeng san simet jeng u wat penbaklai kejeng sya kai kejeng podor ni klan bor urang lani kathi kasi kam dei kam arngot ka dei lang ka yeng kasem ka kur ka jaj bat ka po ngim la ban len bangi don ka hok ba kham karpang bani kiwi ka jaj ben rew bat kum joro la da u brew skuthu ya ka riti ka dostor ka jaj ben rew uksan pan ban dei u khot tap sneng bat unong shon ka ri ba ka jaj ben rew ban kong tam